Hakane kesngi ke bekentang ke jong oblay. Kum ki banget ha oblay ubaim. Ngedon halak yeng ki sem ki jongi. Bat kamin sim ka ki. Bat ka terang ya ka ketin ke jong oblay. Ka jing roi sam ka ba kendai po ar. Kadai ka jing roi ya ro. Bat ka ongkum ni. Kalong ka babha ban aingu ya utrai. Bat ban roi ki jing ro ya ka kerteng jong u. Bat hakani ka sngi ka khot ngobha yang sa hisin ya pi baro ki bapej ya kani ka program ka jongi ka ba dei ka jing shakri blay ha ka yeng ka bakentang ka jong u. Ngidon ha ki yeng ki sem ki jongi. Ngimla ban wan kiu sha ka yeng ka jong u. Henry ka min sim jongi ka terang bat ha ka yeng ka sem ka bangi mani blay. Ublay udan ringkat bat ngilang baro. Watla haga yang kesem pidon tang shi yeng le si laingut saungut sangut kamper Henry ujisu ladep ong bakapor kan poi bat kalapoi menta baki bamani blay kin mani haga min sim bat haga bashisha tikum tang akot ngobha ya pi bapinwan syakmat da ka min sim ka ba aingu bat ka bayaro yu blay ringkat bat ki kot jingruai ki jongpi. Bandon haka kamra. Bani shimpin talang bat ngi baro. Haka jingmani blay. Ka bakoy bat ka bakintang. Haka ne kapor. Ngakot ngobha. Ya ki paralog ki banyalam yangi. Haka jingruai yaro. Bat ki jingruai mani blay. To mentangin niya lilang ngoblay. Banyaro bat balmani. Ya ka kerteng ka jong u. Ting baki jingruai ngini lay banruai lang ka jingruai ka ba kandai pun rio. Berthei baro kad uji subangan yaro don ha ukas pak kam kodor ya kas pa uneng bahalo Jisu long ka kerteng Kabang long jing hon kabuneng On ya ikin mau ya kajiu nong On dadu kas babat purong Ya kajing suku ai uji su Shem Jing Hon Hashaden Ukun Ai bangan kam it yu Jisu Ai ngan syakri ai ngan kongu Dakak tin ya ngan yaro ai ha uyala di baro ya kajing suku ai uji su kresu trai ngala shem jing hon Hashaden ukun Tementangin beteng biang ke jing mani ke jongi ini banrai lang ke jing rai ke balai spa prapupra ke jing rai ke balai spa prapupra ngas ngos kem Jisu ulong jonga Ulong jong
Chorus yang kejengrai ke Ong Jisu long utrai. Jisu long utrai, Jisu long utrai, kikosi Hagani kapor kajing puli na kaktiin kajong ublay kanlong na ki artli ki benta
Bat kan long ru kan long rim jong ka khubor ka bangin sayo hadin katto kan ipor. Akar pat ru kumju ba pin sko ba ban ple ya ka ktien ka jong ublei ka badon hajan jong pi. Shaka kitab u Jeremiah kalin nong ka ba ar phokhandai ka dekhot ka ba shipho hadu ka ba khat sao. Ka kitab u Jeremiah kalin nong ka ba ar phokhandai ka dekhot ka ba shipho hadu ka ba khat sao. Ka binta ka ba ar ka kitab Isaya kalinong ka ba saupo ar ka dekhot ka ba pra bat ka ba khandai. Aktin jo ublei ka ong kumni. Naba kumni wang utrai. Andala pendep nyopos nem ya ka Babylon. Ngan wan i ya pi bat ngan pendep ya laki ktin ba bha syapang jong pi. Daga ba pen pai pat ya pi sya kani ka jaka. Nabang atip ya ki jingmut ki banga perkhat syapang jong pi ong utrai. Ki jingmut ka jingsuk ken. Te om ki jong ka jingsniu. Ban ai ka jingkerman ya pi hakapor bakut jong pi. Te pen khot kerpat yanga bat pen yo lej ban duai hanga. Ngaru ngan syak skor ya pi. Bat pen wat yanga bat pen syam yanga. Haba pen wat yanga daka dok nuot baro. Bat pen yo syam yanga ong utrai. Bat ngan pai no. Bat ngan pen pai pat ya ka jinglong merau jong pi. Bat ngan lum ya pi na ki jaj ben riu baro. Bat na ki jaka baro. Syaki bangala be no ya pi. Ong utrai. Bat ngan walam ya pi pat. Syaka jaka nakaba ngala penring merau ya pi. Ka kitab Isaya kalenong ka ba saupu ar ka dekhot ka ba pra bat ka ba khandai. Ngalong utrai kata ka long ka kerteng jonga. Tiala ka buram nganom ai ha uwei pat. Lemni yala ka jingero haki blai thau. Hakmi ki ba menshwa kilawan ja. Bat ya ki ba thamai ngapen bana. Haba kimpat mi ngaya thu ya pi syapang jongki. Tu blai unkir khu yangi nagabasya skor bat ka bapuli nagaktien ka jong ublay. Hakane kapor nginlet jo ublay ha ka jing duai. Bat lada pisngau ba uminsim jo ublay uyalam ye pi. Halaki yeng kisam pila bani shimbin talang ha ka jing duai lang kat banga ngadang duai hakane kapor. Tungin pai shublay ha ka jing duai. Ablay ubaw kupa jongi ubah beneng. Ngidap daga mensim ka ba aingo ime ko try na margi yo ya kani kapor. Halaki jaka ke bangi ngidon ban syakri ban mane ya me ko try. Daga jinget ka ba scam ko pa ba it. Ba me pediang ya ka jing mane blay ka jongi. Bat me kerku yangi bat me syashkori ka jing duai ki jongi. Ko pa ba it agane kapor ngiwan ban kintiu nam ya ka kerteng ka ba khoj bat ka badan bor ka jong me. Na bagi tip ko pa biit na mag ka jinglong blay ka jong me. Kalong ka jinglong ka ba it yang ki khon ki jong me. Ka ba sumar ka ba yada bat ka ba pendap penbiang yang ko try. Hagani ka por a blay biit ni duai. Ya ka jing pen kentang ka jong me ya ki yang ki sem ki jongi ka jaka ka bangi don ka bangi sa ko try. Ni duai bam pen kentang da ka bor blay ka jong me ko try. Baka namdan kano ka jing snew na ka ba pen mensaw na ka jing ma. Ka ba la ban kta ya ki yang ki sem ki jongi ko try. Idway na benta, kiba pang kiba shitam, halaki yang kisem kiba menta ko pabi. Ay ka jing penkia ka jong me, kan tuot halor ka met ka jong ki ko try. Bahagi ni ki por, bagi don kam ya ka met ka bakot ka pakia, ma me ablay men ay ki. Idway ru na benta, kiba bon, ki paralok ki jong ki ko try. Kiba don syabar jong ka jela, kiba don syabar jong ka riru. Bar ki badan haki yeng ki sem ko try kan rat bit namar kem nya ban pendep kem la ban mi na yeng ko jisu bit nga duai ni benta jong ki ko pa ba men aya ki ya ka jing pentengan ka jing sok bar ka jing palai ka men sem is ngos kem ha ka ne ka por ablay namar me don ring kat bat ngi ko try ba dia ka kubor ka bangin sayo ngau ko try tu pen kentang da ka bor blay ka jong me ka wei ka kentin kan don ka dor ka jingmut bat ka bor blay ka ban kren yangi. Kerku ya ka por ka badang sa yaki yaki sem ki jongi ai bor yaki. Pengkentang yaki ko try. Haka kerteng ke jong Jesu Christ ki duai.
Amen. Hagani ka por, sure bangin yo ya ka kubor na kaktiin ka jong oblay, kerpat ya Mr. Abiding Hope suchang, bin sngob haban wan chakamat, ban ya ka jingruay kerpang. Draken rad melai jing imbad up hai kamen sem ka dot nod ba jing shilen ter hopper pay jing oru tingan say shim yanga Kuken rod shim yanga Jing dawa jong ki kam Kdin jong me ban yasam Hopper te Badab da jing dong Ka jing knya jing ai ngo Mau kodor day banbu shim yanga kuken rat shim yanga kuken rat gik diki dat bat kmat ngan red lord yala de tang ha me Jing em ru baro par mami try dosen char shim yanga koken rat shim yanga Precious Lord take my hand lead me on let me stand I am tired I am weak and I am worn through the storm, through the night. Lead me on to the light. Take my hand, precious Lord, lead me home. Take my hand, precious Lord. Lead me Kumbala polis dang mene kabentana ka ktien ka jong oblay ka ba nginyo bani selok hagani ka por ka long na ka kitab Jeremiah ka lenong ka ba arpo kendai ka dekot ka ba shipo hadu ka ba katsao bat haswa bangin poi sya ka kubor ka ba yaday na kani ka lenong bat ka dekot labun sngi bha ila don hapdeng ka lockdown don na pedeng jongi ki badan ha quarantine don na pedeng jongi ki badan laki jong ki kambat don ru ke bangi ken mau kan usngi la don hayeng bat don na pedeng jongi ngem ken mau syu kan usngi hari ka jing shisha ka long kan ne ka wei ba pedeng jongi ni ki sngi bat ki benai ki balalej ka tin jong ublei ka don ka khubor ban kren hangi ban ye thu ai lingba ka history jong ka jing im jong ki khon Israel ba kumno ki ya lingba ki jingja ki ba ki jingja ummat bat ki jing skosi ki ba kthang bat kumno ublei uplat yiki bun preng jongi hakini kisngi dang don hi badang keli ka jing keli lano kane ka lockdown kan kut ya ka tangim tip lano kane ka jingja kan kut ya ka tarung im tip marngi im ha pedeng ki jing artatin ki babun la kalong ka jing artatin ya ka yo ka kot ka jing artatin ya ka puli ka puthi ka jing artatin ha ka jing im ka ba shimat bat ki babun ki jing artatin ki jongi handre ki parlok be kini ki jing artatin ki jongi ki bangingi don ka ktin jo oblei
kan pensyai bahaba ublay udan batngi ngem dan ruem ban artatin lani syapting hanrai ban don ke jing tengen ha ka mensim bakal lawai ke babah kisngi ke babah ublay ulabo na benta jongi haka history jong ka hima Israel ki bon ba ki jingja ki baki kila Shem kawai ni ki jingda hadin jong kata kalong kajing poim rau pat syapo hima Babylon bat ban sngau thu ba ya ka ne ka lenong ka ba arpo khandai ke dekot ka ba shipau hadu ka ba khat saw ngin ha ban pet ya ka history jong ka tu ka por habangi pha sya ka kitab Jeremiah sobha ban puli langru ya ka kitab Ezekiel bat ka kitab jong Isaiah namar kini ki laingut kinong yethu lupa ki ha ki ju ki snam marka ju ki snam ka ba ki yethu lupa na ki jaka ki ba pher ka ba ki don bar habangi puli ki na ki lai tali kan pensyai syu yangi ka ka daw bagi sya ring brau bat ka kata ka jingim bagi hapo hima juda kat bagi dang yo ka jing lai lut ka jongki habangi puli ka kitab Isaiah bat Ezekiel ka yethu khamba syu ya ka jingim ka ba kumno ki ka wei ni ki daw ba ublay kumbala puli menep hi osngau ba uya lam ya ki sya kata ka jing penring merau syapo Babylon bar ka wei ni ki daw ka long ka jing mane blay thau bar habadon ka jing mane blay thau ki klet no yo ublay ubaim ubala pelat ya ki na po Egypt ubala ya lam ya ki na ki thama ki babon ki jing ki babon ki jing pang ki babon bat upen poi ki syapo di kanan bar habangi puliru ya ka testament kabarim ken mau bah pinda puliru ya ki kitab jogi nong yutuk lupa ublay upen ken mau bet ya kini ki kentien buang kum bangala don bat pi hakipor ki bamenshwa bat Abraham bat Moses kum tangan dan ringkat bat pi hari ki kon Israel ki klet ya kani hakum balai sien ki syahyar thma ka hima Babylon bat haka sin haka snam ka basan spa prapu pra ka temple ka syapen pra bat kam don chu kata ka jaka ban mane blay bat kami jingkeli syai pat ublay udan hangta kadaw kalong bahab ba ka hima Babylon ka wan hirthma ka don ka jinga orpat ha ka hima Juda kam don ka jinga teli bat na lor ka taru kumbala ong mene ka don ka jing mane blay thau ka bakila klet you blay bar ha baki klet you blay ki klet ya ka hukum bat ya ka an ka jong ublay bar ha baki klet ya kita ki klet pat kumnu ban buram ya ka jinga day jongki bat ublay kila klet ru ya ka jing it baki de ban don you blay kila klet ru ban don ka jing it baki don bade ban don para brio ha baki klet ya ka jing it bade ban ai you blay ki klet ban buram ya ka jing ka ba ula ai ti haba kala jakum ta penda pule ka kitab jong Isaiah penyo i shai kedar ba kumno ka jing lalot jong ki breu hangto ka jing kwa ya ka jing mentoi shimat kala pelong ya ki bakin matla no ya ka jing din jar jong ki wei ki klet no ya ka jing ka baki wei ki hab ban bat ki ken mau tang yala de ki don ki de khot ki be ya tho yangi baki ken thei ki sha thombor ki don ki de khot ki be ya tho yangi bawat ki khlong khna ru amdan chu badan kata ka min sim jong ka jing tip lem ka ba ki ne ki sha leben de ban ai pat ka jing ka dan ru ka jing no shiliang ha ka tu ka por ka jing no shiliang ka ba krau ba hapdeng ka jing duk bat ka jing ru spa ka dan ka jing no shiliang ka ba krau ba hapdeng ki badan bor bat ki bamdan bor bat haba don kum kata ka jing no shiliang hato ka hima ne ka ri ne ka imlang salang hato ka la bandan ka jing eteli padai haba kum ka ne ka por haba amdan kata ka jing eteli ka wan ka hima Babylon bat ka job dah ka besuk ya ka hima Juda bat ya ka hima Egypt ru ha ka to ka por bat kan saring merau ya ki paralog bi haba pet ya kini ki baro baki kod Israel ki ya lenti ka daw ka long baki la klet yo ublay kila klet ya ka jing it ka ba mayan ka jong u kila klet ya ka jing le ba ka jing isen ka jong u bat na kata ka daw lingba kata ka jingja haka imlang ka salang kumba pilayo osngau mentan kawan ka hima Babylon da ka basok
andal adep nang ta. Hadin ka jing rimrau, hadin bagi apoi hapo Babylon. Kisah sedang ban ngau ya ka jing bakla ba dia ka pop ka bakilale. Kis ngau biang ya kata ka jing pen thang ka jongki ki kam ki bak thang ki jongki ki batrim ki balapin ngau si you blay. Hado ka kitab Isaya u blay wong ba wat lada pidwai shanga nganam ngap sho ya ki jing duai ki jongpi. Ki kam ki baki ki la le hakmat jong u blay bat persyak yaki we ki breu ublei uang wat ada piwan ra ya jing aingo thang ki jong piru ngam sngo basho ya jing aingo thang ki jong pi andi hadin bagla poi hapo hima Babylon ka don ka jing sngo tho ya kita ki kam ki bashir kai ki ba be ki yam breu ki ken mau ya ka yeng ka jongki ki yeng ki sem ki jongki ba kumno haki we ki por jong ki jing lai lord ki yo benya don ringkat shi yeng shi sem ki ken mau ru ya ki yeng ki sem ki jong ki ringkat bat ki bahayeng ki ken mau ki por jong ki jingiet bat ki yo bat ki bahayeng ba sem ki parlok ki paramarjan bat kum ta ter ki ken mau ya ka jing nai lut ba lada ki kwa ban le ya ka ne ka yo ki yo bat ki kwa ban le ya ka tairu ki yo bat ha ka ne ka por ba ki dan hapo Babylon ki ken mau biang sahisin ya ka jing iet ka jong oblai ki paralok bit ka dau ba wanra ya ka ne ka jing jar ya ki kon Israel kalong ka jing lalot ya ka bor bat ka jing lalot ya ka spa barhaba pek ba ya ka ne ka jing ja ka jing ya linti jong ki kon Israel phairu sha ka jing em ka jong ngi ka bangi em shwa ka ne ka jing ja jong ukobet shwa ka jing wan jong ka ne ka khlam hato kamdan ka jing day ka jing stream bat ka perthai ka bangi em ngalaju ong pun sin ya kene ka way ba mangi kum ki breu ha kene ka slak ndo ka jing start kala keu kala ya chakmat ka kta ka progress ka development nang ta ka technology ka balaya chakmat ka ba shir kai ba bat ka longru ka ba haringi klet ya ka way pat ka ba kongsan tam ha ka jing em ka jongi bat ka ta ka jing day ka long ka jing day jongi bat ublay bat ka jing day para breu shwa ban wan kene ka khlam habangi pulih ikut kubur kitma kiba la syu banekran haba shuaban wan ka nika khlam ngio i ka jing lute ka jing to na ta ka jing jelle jong kitrox kiba na yakran syu ngio i ka jing no silyang ga bashir khei ba jong ka spa ngamong menta kam dan syu andai ka don hare ka to ka por ngio i ba ki breu la pen thame ki ba kin im tang na benta marwai but let's see ngila klet no you blay haki jella bat kiri keleng ke pertai ki paralok bi kani ke jingja ka bangingi mat ha kini ki benai ki balalit no kadai ke jingja ka ba am don kentin ka bala ban batai ya ke jing sngo ka jongi ya ke jing kendit ka jongi shimat bat jong kiri bat ki hi bat kiri bat ki sorkar ki ba per keleng ke pertai dan ba poi perkat ya kata kawan kensan Barhap deng jong kani ka jing kendit ka jongi. Ni ang lingo. Ni kendit threat. Hendrai hap deng jong kani ka jing jaru. Ka don ai ka tien jo ublay bakan ong yangi. Ngaju perkhat ya kani ka way. Bahakani kisngi ke bangingi im. Bon bahana pedeng jongi ni don kata ka jing skautu. Ba an jin dangala tre shitom hakapor kabakani ka khlam kampat wan kat no shu kala long ka babha yela de ya ka yeng bat ikiwei pat ki khon samla hakani ka por kat no ki benut bam yo shu ya ka jing puli hala ki jong ki class ki jong ki bakilet la kalong ha college ne la kalong ha po school hakani ka por jong kani ka lockdown ni sngo thu bangila do iki por ki ba koridor bha ki por ki ba koridor bha ki ba lalit no bat ki ba aman pai shu ni sngo thu ru ba bun ki aka ki bangila day ban le hakitu ki por ba ka jing night lut ka don Henry minta ni don hapdeng ka jing babe let's say ka de ka ni ka ju ka jing sngo ba ki kon Israel ki perkhat hakatu ka por bakat bakidang dan hapo Jerusalem halaka jong kahima kila de ban pai shu blay kila de ban le ki ba bha ki ba dei da benta ki wei ki breu bat kum jo ru kum no ban eat you blay
bat hadin bakila du ya ka temple kalong ka balingo bahaya ki saka wairu hadin jong kani ka jingja teng aku mudur ba hakini ki por ki bangingi menta ngamtip ya kani pila ban kentat no lani pila ban wat benia hatu ka dene ka laj henry hakini ka por ka ba menta ngadang lingo ba ka kata ka solution habaya day bat kayo ka kot jeng kibriu ka kata ka lat ka lenti ka bala ban penmi na benta ka jing bha jeng kibriu baro bakin yo ka bam ka di bat kham tam bakin yo ru ya ka kot ka khia namar bon ki bapang ki basitam menta balai haduk kini kisngi ngimla ban sngau thu baka rep karyang kadai ka bakordor tam kadai ka bakordor manu menta balik be bantit kali bantit yeng hadai ka kordor ka rep karyang kala dai ka por yang ngi bangin pai biang sya ka jing kordor ka jing don kam kerki ban pet ya ka rep karyang ka bala ban yarap ban penmento ya baro kala dai ru ka por yang ngi bangin pai biang sa sin bat ngin examine biang sa sin ya ki health policy ki jongi teng kum perkhat balada ngila tre shitom bat mit bat step kum bangi tre mental la kum ba sau post ngi tam kat no shu ka jing bha ka jing mentoy kala long hakini ki snam ki balalet bat kat no shu ka jing roi ka jing par kala awan na betaki breu baro henry to ka bala dep te ka bala dep henry kani ka jing ja ka baja ka bangi mat menta ka don ka jing hikai yangi bat ngangen babon nangi ngila sngau thu ya kata ki parlok bi hakani ka benta jong ka ktien ka jong ublay ki khon Israel haba ki don hapo Babylon ki yo ya ka jing hikai ki babon ki sngau thu bakila bakla baka center jong ka jing ka jong ki kam dei ka spa ka center jong ka jing jong ki kam dei ki ki rong phong perthai re udu blay bat ki basic necessity jong ka jing pat dei hang ni baki don lightly ki processes jong ka jing kawai ka dei ka learning process ka babaro si kata ngilayo ik jing kai baka jing kalong kumni hari hakapor bawan kani ka covid kani ka khlam ka kelalut na dong shadang ki jing tho hap ban cancel gi babun ki plan jong ki breu ban let chene shatai ka kam ka jam ka khai ka pateng la kelalut na dong shadang bat ngi hak ban relearn ya ka wei hakani ka por bat kata kalong ban adapt kat kum ka situation ka bangingi ki khon Israel lada pi pai syaka lenong ka basan jong ka dekot ka ba at phu khandai pin yu i hang tu u bleu ong kum ne wong tu te ki yeng pi batu shong haki tu thung ki kper batu bam ya uso jong ki bat shu ki don ki dekot bakam shaneng ru bo u bleu batai ki bari ban le hari ka jingmut jong ini ke dekot kalong ban sedang ya ka jingem ka ba per hak ka tu ki sngi ki ba ki khon Israel ki dan hapo Babylon namar ki lado ya ka jingem kum ba ki juem hapo Israel ki lado bat hapo Babylon ka jingem ka la per ki haban adap kat kum kata ka situation bat adap ru kat kum kata kari bagi kawai na kata ka rukom le ka jongki ka dei ningkong ya ka jing mani blai ka temple kim dan hapa Babylon manuban sna temple hapa Babylon amnan numsha namar ka Babylon ha ka tu ka por ka dei ka unipolar government ka dei ka one religion ba ma ban yo ka temple ban sna henry hap deng jong ka jingdu jong ka temple wat lada ka niam kata ka official ni kata ka official and institutionalized religion ka lado henry hapa Babylon pat ka jingmane blai kamkot halaki yeng ki sam ki jongki u blai wong te ki yeng pi nang ta tu thung ki kper ba nang ta tu ba mi ki so ka mut ban persang ban empat da ka wai ka rukom ngimla ban don hakane ka yeng ka jong u blai pipet yakini ibadon syadin jonga ke podium ke pulpit balesi pila bani iru ikisuki bat udeng pna hadin jonga bat piken mau yaki sngi ki bak keman ki bak pio banwan ban mani belai haba pishem yaki kot jingrwai yaki kiti ki jong pi pirwai piken mau lang yaki sur
jong ki para banget syaka diang syaka mon. Haba pirwai piken mau ya ka sor jong ka kwaya jong ka balang. Kabaya lam jing rwai. Da ka mensim barok ban kentiu ya ka mensim jong i haka jing syakri blay. Bar haba piyo i ya kini ki ai. Haba piyo ngauru ya ki sor jing rwai bat ya ki jing duai. Ngidon ki jing ken mau ki ba kordor. Ki jing ken mau. Ki jing ken mau ban ai mensim yang i. Bawat ladang ngimla bandan hang ni Henry ka ktin jong ublay ka lenong ka ba athu kenai ka dekot ka ba san ka ong yangi bawat ladang ila dulu di kiki brokot Henry ngidang don ya ka yeng ka sem ngidang don ya ka yeng ka sem ngidang don ki bahayeng ba sem syaka diang syaka mon ka ba pisong menta ba pi pelong ya ka jing duai ba pisha skor ya ka ni ka jing keren wat ladang ngimla bandan hang ni Henry ka mensim syakri belai ka mensim mane belai dan kanu ka bor ka bala ban kni na ka mensim ka jongi dan manu bala ban kni kata badai hangta ngi dan kam ngi dei ban yo ya ka mensim ka batengan ka basngan pat ka bayo bor hakani ka mat ka baar ka bakren syapang kata ban dang biang sa sisin ya ka jingim haka way pat kahima kisdang sa sisin bat pin depet le haki dekot ki bakam hadin ublei ong kumni ong pinroi haka tu ka jaka pinroi da ka ba pi adab bat kata ka jingem ka ba themai ka ba pi hab ban don haka ta kahima kamdei ka ba sok ban adab haka no ka jing per jong ka jing sa ne ka jingem ka ba em kamdei ka ba sok hanrei ublei un ai bor yang ni. Kangai haki ni kisngi haki WhatsApp group ru haki social media ru pun bha ki jing tho bangi miss ya kita ka jing em ka ba menchwa ka bangilit kai ngi kendo bon ki parlok ka baladang i kwa ka jing bam ki jakade bam ki restoran ki don kerhai ladang i kwa ya kanu ru tang shupun ngila yo hakmat ying jongi ngila ban mi kat cabamon kat cabang ikwa ngiyo Henry kata ka jingim kalalet ngi hab ban penrung ba ya kata ka jing sngotho ba kata ka jingim kalalet kan wan biang ngimtip lano Henry ngine kren ya kani ka jingim ka bamenta kumno ken ngin em bat bon na pedeng jongi ngi ong ka e palat ban em namar balai ngi hab ban chudan hayeng namar balai ngi hab ban yeng lan ban yo ikimar bam namar balai ka palat ngihap ban ab ban yo ya ke apply karpas tu kamdai ka basuk ka syam ka por ngi taj ban ab namar bang ilalong mlien palat ya ka life in the fast lane ka comfortable life ngilalong mlien na takadaw ka yang ban adap bat ka situation Henry ikme kipa ki bapet ya kani ya tho ikikana bakumno mapi village school piat kejat 6 kilometer 8 kilometer ban poi syaka jaka ka ba ai ya ka jing start ya thu ya ki khana ka ba kumno pitre shitom bat phiyat ru da ka patlon jot ya thu ya kata bat kita ki khana ki ba phi thu ka menor ka sakhi yangi bangila ju emteng kum ya ka ne ka jing em kani ka life in the fast lane ngihaban shwa shipor pat ngihaban pai pat ban adab ya kata ka jingim ka baper bat ya kani lada pis ngawi hab jingmut bat nga pin syam bha ha ka jingim jong kinong kendong pet bha mangi mde bang nujor ya ka rukom em kinong kendong bagi nong sar harin da pet bha mangi kinong sar ha pedeng ka lockdown ru tang shulat chipang malithiet marbam kamdan show ka social distancing barla i kumban dono kita ki marbam andai ipar ki video ki ba penmi ki social media ki news channel ba per itanat ya karukom yang lan jong inong kendong pila ban ya per jingmut ban ngai kata kam le Henry bon hi pin syam ya kata pat ka jing shisha pangi ngila em palat ka jing em ka bastat ka ba wut na takadaw kala yangi bangin up ka ktin jong blay ka dekot ka basan ka yathu yangi ya ka jingem ka baper ka batamai ki bahaban em kata ka jingem hapa Babylon kam de kum ka jingem hapa Israel
ka jing em jongi ha pedeng jong kani ka period jong ka lockdown bat ngim tip lanu kan kut kam dei shu ka jing em ka ban ya srim bat ka jing em ka bala lej hari ka dei ka jing em ka ba hab ban ngau thu ban em kat kum uput usam ban don ka jinglong adakar ka jinglong ket khli am tang yala di hari na bentaki wai pat dei hang ni kai baka tien jong ublei u jisu ong e yu para marjan kum yala di kaya dei bha hakini ki por ki bamenta ladang i so thu bhai ka tien jong ublei ngin so thu bha ya kata ka jing shisha ka baar hadien bo ublei wong yaki ban em ya kata ka jing em ka ba per na ka jing em ka ba ki judan na po Israel wong pat sakaway pat hakadekot ka ba cutway kalenong ka ba ar pukundai kadekot ka ba shipo ang sedang nadu kadekot ka ba shipo par wong naba kumni wong utrai andala pendap hinyo pos nem nang ta kadekot ka ba cutway wong naba ngatip yaki jingmod ki ba ngaperkat chapang jongpi nang ta ha kalenong jong Isaya pat kalenong ka ba sao pu ar kadekot ka ba pra bat kendai ubleu ong kumni nga kadekot ka ba kendai hakmi yaki eki ba menchua kila wanja bat ki eki ba thamai nga pen bena haba kimpat mi sababa kimpat mi ngalaya thu yapi chapang jongki kini lightly kadekot ki thu yang i ba ublei udang tau thamai in the process ban wanra yakata kajing thamai ha kajing em kadekot ka ba shipo ka ya thu ingi hinyo post nem andala pendap yakata ka jing em jong kini ka jing long mrau jong ki kon Israel hapo Babylon nang tau blai wong shushu shapang ka jing mut ka ba udan bat ha kalenong Isaya kalenong ka ba sapu ar kadekot ka ba kendai uya thu ya kita ki ba thamai riu ong pat haba kimpat mi kamut kadang don haka proses ka jing trei ka jong ublei ban ai biang ye ki kon Israel ya kata ka jing em ka baki ki ju em amdei shu ka jing em ka balingkar ka patar em ka jing em ka teblei ringkat bat ka jing lai lot kini lightly ki dikot ki kren ayu yangi hakini ki por ki kren chapang ka jing Aisha kumba ong mentan ka bayadei chapang kata ka jing em ka ba kerke ka ba wut ka ba stat u blei u ong hakini ki lightly ki dikot u ong to ngin long ki ba yaisha haka ktien pareng ngidon kamban long ngidon kamban dan kata ka patience haka jing em ka jongi ngim dei ban kerke namar ka ka ba long da ka ba jai da ka ba thau bat haka ya ka jong u blei kata kan long ka ba bae yangi bar ka jing Aisha ka dei ka wei na ki benta ka ba kordor haka jing em ka jongi ka ba hikai ya ka dor ya ka jingmut jong ka jingker khu ka jong oblei ladang iyo wud ya ka baro ka bangi pan haka jing duai jongi ngam tharai ngin da sngo thu ya ka dor jong ka jingker khu ka jong oblei ngam tharai henry habang iyo ya ka da ka ba up da ka jing duai da ka jing yam da ka jing Aisha ni sngo thu ya ka dor jong ka jingker khu ka jong blei ki paralok bi ken mau ka gospel Yohanes kelenong ka basan u Jisu u ya thu ba udan utaw wa ubreu balapang lai po pras nem hakata ka jaka ka bekerteng ka Bethesda par hadien ba uyo ya ka jing penkhia no Jisu kat no ka jing keman kat no ki breu ki papang ki basitom ba ka la sau tali gospel ki thu ingi takis nem ki don ki jing shitom hari habaki mat ya ka jingker ku jong boleh hadin katas nem kat no show ka jing keman ka jong ki bar kita skotho shisha ya ka dor jong ka jingker ku ka jong boleh ka baar ka jing Aisha ka hikai yangi ba ngin examine yala de ngin wat yala de ngin yet yala de kum no ka jing dei jongi bat ublei kani ka de ka por ka bangi haban wat yala de ban skotho ya ka jing dei jongi bat ublei ban skotho ru ka jing dei jongi bat ki wei ki brio let's say teng kumperkhat chani shatai bahagi tu ki por ka bang ye bon kam padon ka lockdown teng asya kumperkhat bale se ublei kwa ban kreningi tambang ngem dan por hari kani ka de ka por ka ba ngi don kam ya ka sor ka jong ublei ban sngap ya ka jing kren ka jong u kani ka de ka por ngi don haki ngi sem ki jongi
Kadika por bangin pentamai ya ke jingidei hayeng sem. Kadika por bangidei ban snotho ya ka dor jong ka yeng sem. Ide ban snotho. Pun ba ki yeng ki sem menta haki shwaban wan gani ka klam kim dan por shu kepala ka jong kemela ka jong kun la ka jong ilaya bun kampalan. Hari menta tu ai bagani ka por ka bangi hab ban yaisha bat kani ka jingem baga bangi hab ban em. Kadai ka por ka bangi persyang ban thema ya ki ki baretam haka yeng sem. Hari kidi badan ka jingmut bat ka bakodor bah. Ken mau ya ka jingrwa ju ka Kristi len ka baong one day at a time Lord Jesus. Kani ka jingrwa ka kren bhayangi. Ka kren bhayangi. Ngin shim ya ka jingem ka wei ka ski hadin ka wei pat. Ka wei ka sngi hadin ka wei pat ngin shim. Nginum kerke. Handa ngin im ka wei ka sngi hadin ka wei pat. Ublay ki khun Israel. Uya thu lupa ya kita ki barok khot ki bathamai un sale. Henry ka badan kami ki khun Israel kalong ka jingaisha. Ki kita ki jingkular ki jong ublay. Ki jingkular ha ka lenong ka ba ar phukundai ka dekhot ka ba khatwei ka ong ya ka jing sok ka ong ru shapang ka ban ai jingkerman ha ki sngi ki bakut ki jongi bat kata ka de ka jingkular ka jong ublay ka ba unsa ai yangi ban sa pendep ru lada pi pai bhasha ka ktien ka jong ublay ka kitab Isaya ka lenong ka ba sapusan ka dekhot ka ba khalai pinjam ba ublay upa yo uwei ubre usim usairos usim jo ka hima parsha ban le thmai ka hima Babylon bat uplat pat ya kini kimrau napa Babylon bagini pai shapot Jerusalem ki paralog bi ublay ubran bor ha ka ni ka prathai barok ka wei ngem tip nang no ka jing pelat kan wan na ka ni ka khlam ngem tip hari ublay udon ka bor bat un pelat yangi na kini ki jing ja ki basniu ki bangimat ha kini ki sngi ki jongi ki jingkular ki jong ublay ki orlong haka jingem jong kini ki khon Israel ki ba uhi ulajit berkata ka jingkular kan orlong haka ni ka perthai ka ba uhi ula thau da ka jingi baro naduk ki ba retam ki ba don haka ni ka slakan dau haka ni ka perthai baro ka wai haduk ki ba krautam un sepelat namar ka jingkular ka jong ublay kalong hoot but amen Henry hadin jong kata ka dekhot ka bakhat wei ublay ong kumni wong te pen khot kerpat inga bat pen yo lat banduai hanga ngaru ngan cha skor ya pi bat pen wat inga bat pen syam inga haba pen wat inga da ka donut baro bat sho ka dekhot ka bakhat tu ublay ong kumni bat ngan walam ya pi pat syaka jaka naka ba ngala penring merau ya pi ka jingkular ka jong ublay uai haki khod Israel. Hari pedeng jong kata ka jingkular ka jongki, ka jongkular ka jong ublay yakini ki khod Israel, ka danru ka kubor jong ka jingkala ka bamut. Pi ka jingkala ka bamut kamut tangbang irakti haki jingseng he, ki jingseng yalap bat ngilit pai no shiki yeng kisam bat ngi imbyang ki jingim ki bakumju. Henry kani ka por ka bangi don menta ha ka yeng kasam ka dei ban penslo thu bha yangi chapang ka jingmut jong ka jingkala ka bamut. Hatu pisngau day hadin balakut jong kini ki barok khot ngin pai byang siki kam ki jam ki jongi ngin imbyang kumju ngin im paho pahai haba ki wei kidang yap bat kidang pang nang shitam hatu pisngau day bahadin jong kini ki bar khot ka bangi ngila ya ling ba bat andala don byang kata ka jingnai lut sa sisen ya ka jingnai lut ngin penkala pat ka jingnai lan bat ka jingle amon kam day kata ka jingnai lut bat kam day ru kata ka jingkala ka bamut ka jingkala ka bamut ka don ka jingmut bangi day ban tip ya ublay ban bot ya ki hukum ki jong u bat ka wei ni ki hukum ki balakran kelum uji sukris ka long ban it ya ublay bat ban it ya ki paramarjan kumba it ya lade hatu pisngau day bahadin jong kani ka lockdown bat jong kani ka khlam bala wan byang kata ka perthai ka basok ka basngan ka bam don chu ka jingpang ngini le pathar byang ya ka jingim ladang ile byang kum tangin poi byang sya ka ju ka jingim ka bangi ju im min shwa ka balingkar ka bam don ka jingit teblam ki parlok bi ka jingkala ka bamun ning kong e nga kwa ban bu hakini ki kintin
ban buram ya ka jingim ka ba ublei ula ai buram ya la ka jong ka jingim ka ba ublei ula ai buram ru ya ka jingim jong ki wei pat padai hangta ngin sayo pat sa hisin kata ka jingim ka ba thamai ka ba khamba sho ban ya ka jingim ka ba la let hakini ki snam ki ba menchua kani ka jingim ka ba thamai lingba ka jingkala ka bubut kan pesau tho yangi ya ka dor jong ka jing tre shitam ka ba ublei ula ai ngi ka ti ka kejat bangin tre kani ka jing kala ka bamut kan pen ngau tho yang ngi ka jing koridor jong ka por ka bangi don bangim dei ban pele no ai haki wei pat ki kam kai ke bangi jule kani ka jing kala ka bamut ka don ka jing mut yang ngi bangi nyau kor ngi nyau buram ya ki paramarjan ki jongi bat ka don ka dor ka jing mut ka bangin ngau tho ya ka jing koridor jong ki yang ki sam ki bangi ngi wan lada ngim ngau tho ya kita ki brakhat kam dei ka jing kala ka bamut ka jingkala ka mot kam deru tang ha kata ka personal experience ka jongi henry ka deban let ru shi ki kam kata ka jingbam sap ka deban mi no shi sendon kam deban don haki office lani kinu nu jakarta kam kumbala don haki ni ki snam ki bala let ka jingkala ka mot ka deban let ru shi ki jing trei ki jongi ban pen thamai lada hadin jong ka ni ka khlam bon na pedeng jongi ngi trei shi tom kum bangi trei menta haki office ki jongi ken jing ken hi ma pi ki ba start batip ya ka jing ken jing dia ya ki kenta kat no trei bat kat no mi ka jing ka roi ka par ken jing ken ma pi kat no shu ka jalla bat ka ri kan ya chakamat bat ka ni ka jing jamanta ka dei ka jing play ya ki khamat ki jongi ka dei ka eye opener bangin sngau tho ya ka jing shisha jong ka jing em bat hadin bangila laj nya kini ki barakhot bat ngingat bahkan ni ka khlam kan salet no tang ka por ngim tip ngi habani Aisha kum balong ki khon Israel habani Aisha re hadin balalat kini ki barakhot ni don kam ban kelano ya ka kom em ka jongi pat dei hangta ngin ublei unda the kerhai ki jing kerku ki jong unda the kerhai pet ye ki ri ki ba pher ki bala amat ya ki khlam ki babon ki bala amat ki thma ba ki ba shir khai ba kalau along ke jing hikai yaki walala ke dei ke jing kai ke bak thang ke baki brave ki hab banyap henry ke dei ke jing hikai bakin kella ya ke rukam em ke jongki par hadin jong kita kinam sneo ki khlam bat ki thma ki babun ki dei ki wei ni ki ri ki baroi bha henry ki taru hadin pat kila penhiap dor no ya ke jing lai luot ke jongki ki parlok bi sahisin kan pen kan mau ya ke jing kular ke jong blai bangim dei ban syap ting ngim dei ban sir haga ba khaddu ngakwa ban ong kum ni bah kini ki sngi ki khubor ki wan bon bah ki don ki badai ki don ki balan bat shimi ki khubor tangkum ki jingtip amdei ki ban pen sir ngi ki ban pen do thia do daming em rekin mau ya ka jingkular ka jong oblei bo on ai ka jingsok on ai ka jingsok ngi don kam ka jingaisha bat u ong on ai ru ka jingkerman ya pi ha ka por bakut jong pi ka jingkerman ruan ai te haba ula ai hadu kata ka jingkular ma uhi ai hatu dang danmo kanu ka daw bangi dei ban sir lani red men sim nangin em kum bangi long ha kata ka jing em ka ba per ka ba thmai menta ngin ya em kat bangi la ai ngin adap bat kani ka jing em ka ba thmai bat ngin ya sha ngin up ngin snok tilang ngin ya lang bat ngin sialat lang nakani ka khlam ka balaban yangi tu blei un kerku ya pi baro ki badan haki yang kisam ki jong pi bat un ai bor baka mensim syakri blei mane blei kanum dam kanum do kanu ko mensim ka basir ka ba pentrim nani ka pensyap tiang ya pi ka taru kanum dan hanai kan dan tang ka jingsuk ka ba upol uong ka ba palat ya ka jingsyam phang baro ka ba kani ka perthai kala banan ka thama baro ka wai re ka mensim jong kitu ki ba mat ya ka tu ka jingsuk kalong ka ba pher pat ka ba janai hadu kata-kata ngadwai ba phin mat ya ka ni ka jingsuk kadwai ru ba phin mat ya ka jingai ai ka jong blai ya ka jing it ka jo pat ka jingkala ka ba mut ka ba pher bat ka ba ne ru shisharta ka jing em ka jongi amen hagani ka por ngila poi
Shikabawai no jong kajing syakri ka jong i. Bat ngini ruai lang kajing ruai ka ba saus pa sapusan. Nagabathamai saus pa lai husaw nagabarim. Lam yanga atrai Jehovah. Pilgrim lingba ka perthai. Nga tulot mametu ay bor. Betin yanga dakti isnay. Kat ba nga im the athe lajingay ay. Lam yanga atrai Jehovah, pilgrim lingba ka perthai. Ngangat Lord mamito ay bor, ten yanga dakti isnay. Kat mga im, kat mga im, te atela jing ay te atela jing ay anda poy harut wa Jordan jing shepting wat ay kanwan ling bajing at pelum itrim Jisuan mami bangtan. Hallelujah, hallelujah, Junam long hari kanan, Junam long hari kanan. Tingin sobha biniyang lang baro bar ngini yo jing kurkupan wai. Hakabawai no jong ani kapor kabakentang. Tadai pagajing ai kabadap kabashlay kajong ublay panunong penim jong iu Jesus Christ. Kajing ba kabapela kabamayan kajong ublay ukpa. Bar kajing slok kabapentingan kabaibor kajong minsim bakod. Bakinilay hauway kin syongsa syong ringkat bat ngi kibamani yo. Berkira kau ibaran keleng setelah kepertai. Lalu mentas tu ki arta ki babam cukup ru. Amen.